Jait briew ha ka liang jong ka bam ka dih, ha ka liang jong ka ïoh ka kot. Kaei kane, kane? Da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, da ka mynsiem kaba sngew, kaba don ka jingkitkhlieh na ka bynta kane ka jylla kaba ïeit, na ka bynta ka jaitbynriew, ngi ong ngi hap ban pynbeit ïa kane ka jingsngewthuh. Ngi hap ban pynbeit ïa kane ka politics kaba la synshar ïa ngi, ym ban wanrah ïa kane ka jingmyntoi, ym ban wanrah ïa ka jingkyrkhu, ym ban rah ïa ka jylla sha ki nam bad sha ki kyrdan kiba shalor. Kane ka politics kaba la synshar ïa ngi, kane ka politics kaba la pynhiar dor ïa ngi kum ka jylla, kum ka jaitbynriew. Balei nga ong kumta? Namar ngi long ka jylla ha khmat jong ka ri India baroh kawei, ba ngi dei kawei na ki jylla kaba shatrai duh ha kito ki bynta kiba nga ong. Kumta, kum ki nongïalam, hapoh ka jingïalam jong u rangbah i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, da ka mynsiem ka jingsngewkhia, da kata ka jingmynsiem jong ka jingkitkhlieh na ka bynta ka mynta bad ïa ka lashai, ngi ong ngi hap ban leh ei. Ngi sdang kein ïa kane ka party. Nga rung ruh kum u nonghikai sha kata ka jylli kaba ki ong, o, ka long kaba jakhlia, ka jylli kaba khlem pisa ym long. Kata ka long khamtam por election. Hangne ngi ong kumno? Ba haba ngi ïohi ïa kaba jakhlia, ngi donkam ban pynkhuid. Yn pynkhuid da kaei? Hap pynkhuid da kaei kaei kaba khuid. Namar da kaba jakhlia ïa kaba jakhlia ngim lah ban pynkhuid. Ngi hap ban pynkhuid da kaei kaei kaba khuid. Bad kata ka long da kata ka nongrim brei kein. Ka politics hangne ka dei ka kam kaba kyntang. Ka dei ka kam kaba U Blei u la buh beit buh ryntih naduh tang sdang ka pyrthei bad haduh mynta. Dei kata ka politics kaba ngi kwah ban wanrah. Ka politics ka jong ngi kam dei kaba ngi wan ïa ka ban pynbieit, kam dei kaba ngi wan ban thied, kam dei kaba ngi wan ïa ka ban kular ïa ka bneng ka khyndew. Ha kane ka por ko ki paidbah, ngi ju ong, ka rupa ka ksiar ngim don ban ai ïa phi ko ki paidbah. Kaba ngi don bad ka thong kaba ha khmat jong ngi ka long kumno ïa ka ban khlieh pat ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, kumno ban pyllait ïa kane ka ri ka jong ngi na kata ka ri kaba shu khrong, ka ri kaba ap na kiwei pat, na ka sorkar India kaba rah ïa kata ka bor ban khrong ïa kiei kiei baroh, ïa ki jingdonkam baroh. Katne U Blei u la kyrkhu ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kaei shuh ba ngim don ko ki paidbah? Hynrei kaba sngewsih ka long, haba ngim nang ban pyndonkam hok da ka lynti kaba dei, haba ngim nang ban synshar ïa kata kaba U Blei u la ai ban pyntreikam, lane ïa ka ban don ïa kata ka jingkitkhlieh ïa kiei kiei kaba U Blei u la ai, ban pyntreikam ïa kata kiba U Blei u ai ban long ka jingkyrkhu. Kaei kaba ngi ka long ka buh kein ïa ka jylla jong ngi ha kane ka kyrdan shatrai duh. Te kum ka party ngim kwah kein ba haba U Blei u la kyrkhu ïa ngi katne eh, ha ka spah ka mariang, kumba don sha Ri Bhoi, ka khyndew kaba seisoh, ngi don ki mar hapoh khyndew, ngi don ki lum ki wah, ki dieng ki siej, ki um, ki wah, ki kshaid kiba noh rymphup, bad shibun kiei kiei. Ka jaitbynriew, ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba la paw na pdeng ki jaitbynriew riewlum ha ka ri India baroh kawei. Ngi don lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei hadien 50 snem, kaei kaba ngi don i kum ban jah noh. Kata ka long ka jingshisha.